Ibai kena kentai kadris nem karta ibade Lanot Shah le Be-Ijot ida de kadri bor ila kajong kajing ha utalai Phasi hene shiteng sngi ka arpuwe tarik ujileu ha ka shelter home jong katnat social welfare mau diang kat kum khubor balayo lapin ken no e kamna jing ini kena shanigrums ban pendep e kapos mot bullet kila penti kena e kani ka jingja e ini Lanot bat layo jingte baki head officer katnat social welfare kila hair pin stat hene kasni shakate ka shelter home ban toket ya kani ka jingja panchu kudaw hangne kani kena ka Shah le Be-Ijot mincham snam hala ukni ha ubnai nai wing bat ya kani register hamong police station bat lapin ngan Hapoh ka pokso case bat kumbalong menta udang don Hapoh ka judicial custody hadien kani ka jingja ya kani ka Lanot la IT shaka child welfare committee bat hadien kala yo jaka sa Hapoh ka shelter home ha mau diang kat hadu bepelat ikani ka khubor ompat la satya banyo ikidaw bashalindet kaban penong ikani kena kat ban shim bat ban dekat no